khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Ki paidbah jong ka Hima Langrin ki dang sah ha ka jinglyngngoh ha kaba ïadei bad ka jingsngap man man jong ka KHADC halor ka jingdawa jong ki ban weng noh ïa u Syiem ka Hima Langrin, u Paiem Nangtei Syiemiong. Ka jingbym ïoh jubab na ka KHADC ka la pynlong ïa ki paidbah jong kane ka Hima ban wan shaduh sha nongbah Shillong ban ïakynduh ïa u Deputy CEM Bah PN Syiem ban pan jingpynshai halor kane ka kam kaba la sahteng. Haba ïakren bad ki nongthoh khubor hadien ka jingïakynduh ïa u Bah Pynshngaiñ, ki riew rangbah jong kane ka Hima ki la ong ba ka jingpynslem jong ka KHADC ban weng ïa u Syiem ka Hima Langrin kan ktah ïa ki paidbah bad ruh ka jingpynïaid ïa ka Hima. Ki la kyntu ïa ka Council ban pynkloi khnang ba ki paidbah ka Hima kin lait na kino kino ki jingeh. Ki la ai por ruh ïa ka Council ban pyndep noh hapoh kine ki khyndiat sngi. Ki la ong ruh ba ki paidbah ka Hima ki don hapdeng ka jingsngewkhia bad lada ka Council ka pynslem, ka lah ban pynlong ïa ki paidbah ka Hima ban wan tur sha KHADC khnang ban ïoh ïa ka jingdawa. Ka jingwan jong ngi kum paidbah kum ka jait Hima ngi kynduh ïa u EM katkum ka complain jong ngi naduh ka 5 tarik jong July. Kwah ban ïa kynduh ïa i ba la ka la poi shano, la ka leh kumno ïa katu, to ngi kwah ban ïoh shai kata. Na ka liang jong EM jong la ïa ong ban ap shuwa, ai ban ap shuwa te ngi wan beit tang ta kata, kiwei kiwei kam don shu ap beit ka jubab jong i. Ngi, ki jingai por jong ngi mynne ka hapoh jong kane ka taïew te tip leh ne leh te. Ngi jingai por jong ta hapoh jong kane ka taïew. Kiei ki daw u ai haba ïadei bad kane ka jingpynslem ban ïa kata ka jingdawa jong phi ka? CEM ong ba ngim pat lah ban ïa shong ban ïa pyrkhat, te ap shuwa, ai por ban ïa shong pyrkhat shuwa. Te tang kata kata kam don hi ka jingpynslem. Ka puji shuwa ïa ki kot sla ba. Te nga ruh, ngi ruh haba ngi wan hangne namar ka jingbym lah shah shuh ki paidbah. Te ngi hap ban seh ban wan ha kane ka sngi ïa ki paidbah ngi la phah ap shuwa namar ba naduh ba ngi la wan buh ïa kane ka complain naduh 5 tarik July. Te namar kata ngi kwah ba ngi kyntu ïa, ngi kwah ba ban pynkynmaw ïa u sir ba uba dei u PN Syiem ba un pynkloi ïa kane ka kam. Namar ki paidbah jong ngi kim lah shah shuh, te namar kata ngi kwah ba kin pynslem ïa kane ka kam. Namar lada jia ba ma ki kin pynslem te ki paidbah kim lah shah shuh, te ngim lah ban kit khlieh. Ngi la complain da mynta u Syiem namar ba Syiem jong kaei, ka Hima ïa? Hima Langrin. Hima Langrin. Hima Langrin. Bah Nangtei Syiemiong. Te tang kumta. Te namar kata ngim don ei ei, kane ka por tang kata hi. Na ka daw u trai ta ban weng noh uta u Syiem balei? Te ka daw kane ka jingleh thombor ka jong u namar ba ki don kumba kumto, kumba ngi la wan complain hangne ba ki daw ba ngi la dep thoh hi, ngi la dep complain katkum ki daw. Te ki long tang kumta hi. Ka jingleh donbor ka jong u Syiem halor kata kaba u Syiem um shym dei shuh, um shym ïaid shuh kumta u Syiem jong ka Hima. Hynrei u la leh ïa kiwei kiwei ki kam na ka bynta ban long tang kum u la sign ha kiwei kiwei ki bynta na ka bynta ban long u chairman jong ka Management Board. Ym kum u Syiem, um sign shuh kum uta u Syiem jong ka Hima Langrin. Namar kata ka daw, namar ngi ngim kwah ba hapoh ka Hima Langrin kin don ar tylli, kin don ar tylli ki bor synshar. Ka dei na kata ka daw ka ïa ka wan tang kumta. Em kata ka ïa haba ngi wan hangne namar ba ngi sngewthuh ba lada ka District Council ka pynslem ngi don, namar ngi sngewthuh ïa kita ki jingeh haba ngi wan hangne. Ka dei na kata ka daw. Naduh ka 5 tarik jong u bnai June ngi la wan submit ïa ka complaint hangne. Hynrei haduh mynta pat ka District Council pat lah hi kan ban shim ïa ka kam namar ki dang bishar hi ki dang show cause ïa une u acting, ïa une u CEM. Te mynta ka jingwan jong ngi hangne ngi wan na ka bynta ba wan pynkynmaw ban shim kam kloi noh. Namar lada ka shu pynslem, shu pynslem, ka mut ngim lah shuh ban tih lakam ïa ki paidbah. Namar kata, kata ka mut ngi wan ïakynduh hangne ïa une u Bah PM Syiem. Te Bah PM Syiem ruh u la kular ïa ngi ba kloi noh ïa kane ka kam.